Ngadi Miss Amerial Darling Donong Life for Mokle High Secondary School, kung Vice Principal jong Mokle High Secondary School. Te kendiat ngadon ban bapai habi day bakini ki sala ni kebangi organic hearts. Pihak ni kathan ri khan long donong la junging ki pendon kam bahai kini ki tupia sala la selem bah. Ka baning kong kade ki khna amasi shalom mar gading shekesni. Ako por baki ya kumtu shalom ban ablang amasi penlut ya kapor jong ki kheje ki sala ki pasang ban sna tupia ban kop ya khle namar bashit kesni nang taka be kaler kumtu kapor baki ya ki masib ki blang kumtu ki khani ki ni tupia sala kalong jing mentoy ki haga jaka baki thakli baka shit kesni layo jing ya dana ki tupia dan kata kam ka baki ni ki khna jongi shakani ka than tam pat poput khay padan natip menuru di tata katu ka sinem hadian jong ka lockdown aga sinem hajar kuwei ladang bakala hajar kuwei po tu di kadon ka rikhain long do festival support aga ni ka rikhain long do nong lai jungi kadam murak ni ong ti iwan hu na kaliang ki minister buram jungi layo ban pun kukuram ye deputy chief minister jong ka halaya ba Preston Song nang ta iwi pa di local MLA jungi ba brolding ngom sit ye kini ki organic hearts la ni ki tupia sala bangi ong te ka jing pau per thai jong kini ki tupia sala ba kini ki riu jongi sha than sha kini ki jaka jongi ka dei na do ka ta kapor ba da kani ka sien ka ba ar bangi yo ban wan ha ka de ka ha kani ko por bala penlong daga Eastern West Kasihil District ya kani ka skill rate connect bangi yo bon wan ra ya kini ki organic hearts jungi ban pen I ha kani ka yo bala penlong bat kala long kasin ka baar ba ki we ki yo I ya kini ki sap kani ki skill ba kini ki briu jungi sa kani ka area kani ka than jungi ni non kami ki sap ki bangi don I don kami ka shatri banya dayu slap tan kini ki tu ki slap ki don kam banya dana ki shikasni di kajing kwa jongi ni pen I menta kasian ke bening kong gini piasla lengi don kajing angnod ba hakawi ko puan ngila ban sinado di sien namar ni don bot lai kisiet sya kani ka than jongi nabi kisiet te ki kamne selem ka bangi di menta ka tumpi size ki don ki basispa ki don ki basan pau ki don ki balai pau ka tum size jong pia